Shubor Nakaslem Jong Nongsan Hima. Ka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association mentakasngi ka khat South Tarik Risau araja arpusau. Kalau penbena bakan namlet cakajing yalang kabala khat dekat komiti jong katanat jengok kai ka sorkar jela. Nak benta banyakran halor kimat ke bede baka kam jengok kai. Kenthop halor kajing dawa jong kaseng ban perking no yiki kali ki bana bar jela. Ban kit ikinong jengok kai syadu ki caka jengok kai bapher. Habakren syakila patai kubor. U President ka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association uba artikel dinas Doling. Ulaong bakadaw kabakong san bakim tre banlet syakani kajing yalang. Kabala khot de director katanat jengok u Cyril Vidi Dingdo. Kadina mar baka komiti kala khot lang ya barok ki kinhun ki badan benta haka kam jengok perthei. Ulaong badai namar kajing dawa kabala pensngo de ka all kasi Meghalaya Tourist Taxi Association. Kabala penong ya menteri rangba kajela ban phat thau ya ka komiti. Kabala kli de director katanat jengok ban khot ya kajing yalang haka sngi baar ka khat South Tarik Risau arjar arpusau State Convention Center. Uba doling ulaong bakita ki tour operator ki hotel kimdei ki badan hasurok Henry ki nongnya tourist taxi ki don bet hasurok bat ki sngo thu khamba. Kumta ulaong banamar baka committee ka bala khli do director ka tana jengok ka khot lang lut ya ki wei pat ki kenhun ka AKMTTA ka rai banamlet chakajingalang ha ka bala pharu da ka shiti cha director ka tana jengok ha ka bai dei bat kani. Ningkong siap hi nga ai kublai fi ki press media ka bana kawi report ngimla ban da ai ka jing kublai fi namar ngi hapan ai kublai dem fi press media ki bala ban kong siap ban priang ya kani khobor lembaga jinga ki bat ka jinga lenti jongka association jungi ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association but kai ka ba ka sinjam ka ba ngi la khot ngi where fi shakani ka mit kani ka jingyalang ba lingkot ka jongi ka penchai lembaga all khasi Meghalaya Tourist Taxation kalong ba na kalyang jongi ka all khasi Meghalaya Tourist Taxation nila yo ya kani ka city na ka sarkar jila ka badai ka po jingyalam jong kondat sangma te nila yo men ka ka sing thodi ngi ka city lembaga WhatsApp te hadien ba ngila yo ya kata city te ngi na kalyang ka EKMT ka all khasi Meghalaya Tourist Taxation ngi so kendet banyu i ka city namar ba hang to city la benrap la khot lang ru ya kita kitur operator lani ki hotel ki try guest house bat kiwi kamta tater te nakalyang jongi ka all khasi Meghalaya Tourist Taxation nim Tourist Taxi Association nim kwa ba bakan long kumta namar ba haba ka jingya khi ka dei namba ka all khasi Meghalaya Tourist Taxation ringkat bat kiwi ki association ki ba pher ki badan hakasatri jongka AKMTTA te habangi i kutu city longka sngu kendit yingi kumnu ka sarkar namar ba haka khat khandai trik u nailur arjar saw ngila yo ban pha ya ka mal chief minister la pha la ong ban ai ya ka suggestion lani ka city ka ban thau ya ta committee tingi la ra ru ya ta ka suggestion so kondat sangma so bari sapok ka office jong trikam jong ban hangni ngan sai hindiat kalong ba hagani ka khat khandai trik ka ba dei ka ulapan kwa ban ai mo ka ban kong hinga ko ban ai khublei yu menteri rang ba namar ba ulaong ba ula menjur pan priang ya ka city pai ba ka bangi ni la tho shau ha khat khandai trik nai lur arja saw but hakate ka bat ruah ngi kejing pan jong u naka EKMTTA halor kejing ai jing mut ka ba ngi penpoi sha haka ap saw trik nai lur hi arja saw hakani ka si hadin kani ngila pelong nya u ban tha yo director jong tourism ban lum ya ban thau yo committee saka ban thau committee ban lum ngi ki nong nya kali kamai bat ki try nong nya kali kamai bat habangi ipat ya kata ka city ka bau mo nagalyang ka sarkar kala pha ngi laong bangi ngi nakalyang ka association ba dan barkhoi ki association ki badan pok ka satri jong ka EKMTA bat kin try nong nya kali ba ki try kali ngi larai bi balasai ka singi kan ka committee ka balkhol ka lakhli do chairman do director tourism ba Cyril Vidi Dingdo nakalyang ki EKMTTA ngi num tre ban lai chakate ka jingalang nama ba kamdei balkhot ka pang tangi ki nong nya kali kamai bat ki try ka nong nya kali kamai pi ka tu meeting ko mga laban menen kong ba
Nagalang ke KMTTE hi ka all khasi Meghalaya jurisdiction ka ka kendit ya kata ka jingkren jong ka sarkar ban khot ingi sa kata ka jingalang namar ba pi ka hotel ki tour operator ki guest house kimdei hasurok ngidei mangi ki nongnya kali kamai ki ba don hapai hak surok te ki kerpat ru ka sarkar mo balada long ka balate ka ban kong sap hi don kam ban khot yangi ki na ban khot ka pang yangi ban thau ta committee ban khot ka pang yangi ki nongnya ki try kali bat ki nongnya kali kamai long kumnungan das tu ngim sotunat ban lek kata ka jingelang nama long ang tu la long ba klek jaktung kiwi habangi khi lamba ka EKMTA aba lala ka EKMTA kampung khi kumni nga try sarkar kam jinda thau ya ta committee mo tangata ka khot kerpang bai tang yingi ki nongnya ki try kali ba ki nongnya kali kamai la khot kerpang ta jingila wan bu sti meneru ba nginum lek chakate ka jingalang la shai ka sngi ka ban long spo steng hapo state convention ka bala khli bala long sharman dai director jong ka tourism ba serial bidding do nginum lek chakate ka jingalang kata hi ka jingmot na kaliang jong kini ki ason nongnya kali kamai ngala pha hapo ka office jong trikam jong director tourism ba serial bidding do ya kata ngila depong ba ngin sa don ka committee la shai step shipang in sa shime ka senjam pat in sa pentip shifiru kay bangin ya nama ba kan nomnong ka jempentut ya kipat ba balik barum bayang surum seneng dengan sepenchai shifi ya kita ka senjam ka bangi di pensim ngin sim hiru ka jinghi ka pating e lamar kan ka sarkar ngai i balada ngimi hi pok madan thama kan num kendit ben rio bat ya ka bangi la phak sithi show menteri rang ba mo kitu ki por ki banai ba dep nadu men sistem mental sistem duna ka don kan ka jingya le tenru jongi sa ka sarkar ban perking no ekali bana bar state bandung sata kita respond ne ban thau ki policy ndai hadu menta mene ka jing bu jungi city de alai teli how tourism minister mo ba polling do te ngai i ba kampoi si ka supoi no ba ladangi don ka supoi bi tangam kata ka thmak tin mar kaliang bat kiwei te iya bai dei bat ya ka jing pha city jungi sei tourism minister bat i kumjuru hai director tong tourism kalong kalau makin patiau yang iki nongnya kali kamai ki baden hakani gejala but nakaliang jong iru sngoba moi tai tourism minister ibadon na kaseng rulum jong UDP ngasngoban ong ba nakaliang jong ngim kwa syu kum kini ki jai nong elam mo banyalam ya kari ba jai penri jongi but khamtam ru ya ka jing penyai ka baka NPP ka don hapo ka MDA2 menta kan ka sarkar ngasngoba ka dei ka sarkar ka ban patiau ya ka bakat bau kontrak sang mau lo ong yingi ban pha extension pha kini kita ngila de pha khat khandai trik ngila pha ya kita ka city ban bu so ban hap sau trik ngila extension kumnu ban thawi te ki policy kita ki rule ki ain ka baru chief minister hi lo ong ya kata te ki pen ba kim khin snap ka ngi kinong nya kali kamai kim khen ya kata galanti ka ba ngiru kum kinong nya kali kamai banginyo no ya kata galanti ka ban kamai suk nali banyo hakita ki tourist spot mo gumang ila pha city sa sarkar na kisnem bat nadu men sistem adu menta ki kisnem ru ila pha dang jinglai south league city sa sarkar ban ong ban thau no policy ki bai de hapo tourist spot ban perking no ikali ban bar ban sha shu ngilai nakaliang ka ason jungi ngila persyang ban kren ya kata ndai ngai guma ka sarkar kam patiau ya kata ai berkhoi habakali halor ka jingong menteri katana jingokai uba polling do baka jela kadang duna ki kali kumbalai hajar teli ban kit ikinong jingokai perthei uba do ling uloong bu menteri katana jingokai ka jela uyoi tangi ki jingduna hendrei tepat bagi don lagi hajar teli ki kali ki bakhlem yo kamai ngate ngala dep ong kumni I daga burami menteri nang ba ai menteri badi pe katana jingokai perthei ba polling do ngila dep ong na du ki banai bla dep ru ba UI tangi ke jingduna ndai MUI pat balai sa hojar teli ki kali ki duna kimyo kamai man kasngi te wat menta kini ki benai kini ke syuak pujaru ki kali ki bun ki bawan hina barjala ki bandung pok terus spot bat manga menin mencisngi simet ru kin tio pladep ru ngalai daka jong khaman haba mo ko ngaku munong ngilam jong all khasi Meghalaya terus ngala don hak ki spot ngala samit chiti ki sora ngala samit ki nong ngai I ba ki babun hi ki kali bana bastit ban ngap sai hang niru sai sien ban yo don ki paj ba ki ban par suthu pat sai mo ya kata ka jing yakhi jongi le si kum kite ki bade he ki tourist spot ki ba ki paj ba ki rikhasi jongi ki
ki brio jongi ki badan ye ki spot fair te in penshai na kalian ka ason ka all khasi Meghalaya tourist taxi ason nimshim la khang ye ki kali ki Banaba state bandrung pok ka Meghalaya rei issue ong ye ka sarkar ban thaw ye ki policy ha ki tourist spot banum penterking no ikali Banaba state banum sha shu bandrung ai no engi ki try local ke banyak kali badinang ne ka jala jungi hi bangin yo ban lai yalam kaya ha ka hakiti ki jaka jong kai ki badan ha ka ri khasi jantia bro koi pi kata lada ka sarkar ka ong pindu kibnai ndu macam sistem ngal ong bat kini kibnai baradang tak sudah dong adap ong bala sarkar kala an perulong ini policy le ban thawi te policy kadai kamram ka sarkar ken ban bu kita ki jaka kumnu ban bu kita ki information sabat ngan pensai ruang ni na kaliang jonga ha bangalalik ngilai le na ka EKMTTE ngilalik ban kindu ibapol te hawila kren la shi lai pe ka membandam jongi te ngasu ai jingmut I ro ka to kamera bangarung ka kamera jongi ngong ba dalong te ba dong ka bala te ka bahi bipin ai ka information sta ba information sta ru kolong ba lata kita kali barung ba mi kinwan ha kata ka jaka ka sarkar ka labu kamut island ba kini kinong nya kali kamai jungi kendon bentahang takin namar nga ong pi balai ma pha ba kinong nya kali kamai kendon bentalang kata ka jaka ka sarkar ka sapen bej ani kan bu ya kata polisi la shubu yo le si kan trikam ya ni kamat ka jingdawa jungi nga kwa balong bali nga ban ong ban ya kata kan tien ban bu di kinong nya kali kamai jungi ru kumba shibnai arbraim tu ngal ong I ba in shift na kalian jungi ar live nai saw mut kindon ha to kamera ka ba ka sarkar ka pengkre namar balai in kwa bandon tanggi beri ko sarkar bi ngatrai pi ki press ki media bat ki ba jong ka jala ka beri nyo trap hi bro ko wei ki bari ka ri khasi jantia bro ko ki lai I ka ka jing le but po jong ka sarkar lada takadaw nga ban ni ba ngindi bandon be kinong nya kali kamai ha ka to office ni ka information setar ka ba lada ka sarkar pen urong ya ka dingamat jing dawa jungi ba kan long khuit kan long suba ha ka bai dei tri kambat ka ya ka tuka information setar ka jaka ba penyang kita kali Banaba state ba wan ban rung ne banyalam kaya ginong jong kai saka jela ka jongi habakli balai ka seng kinong nya tourist taxi ka khlam dawa na do kisnem ki menshwa uba do ling uloong kum kani kamat jingdawa kala don na do shipho ne khat san snem menshwa tangba ka sarkar menshwa ru kamshem la shimkhya ya kani uloong bakum kani ka jingdawa kala don hak ba uladon uwei uri orang ba ubla pha daga jingtho shaka sarkar haki sansnam ki menshwa bat hadin ba ulai I baka EKMTTE kalami bandawa ma uru ula pha ya kata ga jingtho ka ba uladap pha shaka sarkar haki postnam ki balalen ong ba kimdan badawa ngakat ka jing sngo jongi ka bangiya mentar ya kan ni jing dawa jongi kiladon haksnam shipau khat sansnam kiladon kita ke balai mi yakum kini kamat ke jing dawa bat kidon kirang ba ki bal haswa jongai bal kit kam kumini kam asan mentaru ki barang don bat ni mentaru ki bakersan purai ki basan ki bakersan purai ka asan jongi kini ru kila de ban bu yang di jing tho bat ka don ru kawai ki jing tho hanga ka ba iwe irang ba priu ilalai mi marwai simet banyak kun lem ya kini ka jing ka ba kinong nya kali kamai jong ka jela jongi ka kisam jing ha ka kamai ka ji kila hiar plan te ladon ka jing tho hanga ka taru kabai tay lang ba brio di banganda ai burom kadinga kamdakan mau tham ngri ai je sing di khasihi di kerteng kamdakan mau itaru ila wan ban ni kani pat hadin bai iba ka EKMTTE kala ya khmat ngene kam ipen poi gisti hangau presiden ni jongka EKMTTE ngala yo pen puli kata nama iru ikresan kumidong ba brio ila itai rang ba brio la prapu arsnem kata ila ya kani ganti ban kerpat sekondat saman rebe idon marwei ka sarkar kam simkhya ngatrai play ilut ma ke ba nakapaliang jong inong ilam jong iwe inong ilam jong ka khanam ru ilalai ila pani ya ketua kot ma athai play ilut kata nganum batai than mangan datip ke be ya kata hi kamu sarkar untuk mensuara kam simkhya ya kani ka kam namar balai ka ong bi pi ke chu ong bai trai le sing anong gumno lada kamon hi banne te kala hi ken makan no ko por banne na kaliang ka government ni kaliang ka sarkar ndai ka don kampat bin ban ong ba kumta kan ban khot ban wearing kinong nya kali kamai bat ki try kali banginwan sa kani kami ke jing ekran te kumaban biang sin ko bagala pha eta ka statements thodi nga lemba ka WhatsApp group lemba ka WhatsApp hanga ngayo eta ka sithi te ka ong ba umdon brio banwan ai po office jong hiru te kata ka bala balong mo ngam so long ni nakaliang jong ngi don kambai balada ka sarkar ka kwa ban khot banyak keren ban ha ka bai dei bat ngi kinong nya kali kamai khot bai kerpang tangi kinong nya kali kamai Kelara khot ni tik mat lek ngi ngin lek pe hanu si tang balong lada menta sing lon bu ing sti bangin pau suka bangin num lek apa ka office rekam jong director tourism kuma lada
kim patiau hi la shai la singiru komot ngi don la ka lenti da ka wai bat ngin shim ngin sa shong ka meeting bat kini ki asan ba fair ki ba ka street jong ka AKM ti ngin sa shim ki senjam ka bade ban le da wating e Shushu abakali halor ka jingshim kabu kinong nya tourist taxi ya ka bai kali uba doling ula keno penban baka de ka sarkar ka pen kulma di kinong nya ula kubur baki don kinong nya kali ki bashim bai kali halaga jong ka dor bat ki don ki bashim bai kali lahajar sanspa ne 1,000 tingkah ula ong balada de baka sarkar kala ban khot ban penbet yaki mat jindawa balada ka sarkar ka kloi ban shna yaki policy nakliang kinong nya kali ki kloi ban penbet lang tu nong ga yo nong phi kam hangi ki nong nya kali kamai li te kalong baik ba ngim du nong hiru la dang ngim lai dang tang bangi la karpat ha ku siti kan sekarpat na kaliang jong fi ki press ki media ru ba phin ke ngin sapa shapi ga ni ka siti da ka khasi ba phin onglem na le phin pensai lem ya ka sarkar ya ki tu ki advisor ke ba ka sarkar MDA tu hapa jingilam jong konat sama ba kala thung ya ki advisor ba fair jong ka sarkar Meghalaya ki bala yo tulap ru lemba ka pisa jong pai ba bakin sobha ban penkala pareng lem chau konrat sangma ya kani ka city ka bangan pha menta sapi ki media ki press normal bangi ikidon bakti ki kali ki bashim kabu pat palakput pal kabai halor kata kita ki bai kali ki bai kalong bai community kalong bai ngat dengan kena bai ka sarkar MDA hi ka bala pen klumar lu kat ni don ki driver na pring jungi ki bala shim ya ka dor ha jaka lai haja ki shim no lai shiteng ha jaka lai shiteng ki shim no 1,000 bapri kelong ba kam ton ni kata ka jikin bai ka biang na kaliang ka sarkar kam khot fi ngi kadai be ka sarkar kani pen klumar wat num kuno ki driver hi bapri habak ngaru il jong simet ngadang dei hu nong nya kali bangadan me hasrok man ka sngi ngali kamai ngaju syami kita ba ki ut ki passenger ndai habang inda ngai ekran da ktin ka basai ka basit ki sungthu yengi bat ki priang ye ke bangi pan mangi bi of yong ba ki driver kali ki le don bor hi la ka bor ka dor ka mur ka badi ki kam kali kam don gum kata ndai kani ber khoi bali ka sajalong ong pi badi ka sarkar jela Meghalaya jungi ka sarkar MDA tu hi ka bamla ban pelang lani ban khot ikinong nya kali kamai takadaw ngi sami chakman balada ka urlong kani kamat baga sarkar kan thawi kita ki policy kamut na kaliang jungi 60% ngila banyak penbai halor kata ka dor kamur